Mene kasengi haka khasan tarik unailar arjar arpolai kade kasengi rakhe ya kasengi lai lo jongkari India hibarakawai kaseng trelang sport and cultural club pongtung kalayo aban penlong da marathon kabade kasin maningkong nakaliang jungkate ka club ban yo aban penyai da kani kecing mare marathon haka te kasengi ukongsan ubawan ban penyang ya kalama ude uba Joyce Jemroy khomolo harangkat kecing don lang jong orang ba snong pongtung uba rabor lang simli bat kinong kitkam jongkawi o pongtung kiri urang ba bat kinong penyai jong ketika kelam lasaki basibun ba kibawan ketika marathon kila kot sedu aspa tamei ha ketika sengi kipapoi sekatong ha kerdan kebaningkong nakaliang kisinrang ude uba kersian kongwen upapoi ha kerdan baar ude uba hajit konglam bat upapoi ha kerdan balai ude uba bansen syar taba nakaliang kikentai kebala poi ha kerdan baningkong kadai ke Juli Yarisha bare kebala poi ha kerdan baar kadai ke Juli Mary Reksai bat kebala poi ha kerdan balai kadai ke Pipandri Khongsam nakaliang i oldest participant ide hajari khongsni bat nakaliang i youngest participant ide i trang kupar khongmolo haman lawe pawe nong simeta ki yoru ya ki certificate benar. Dengan bisa pak. Oh ini ramai. Tengok deh. Saya maju nembat. Ini nih. Mak baik atau baik? Jadi tahu jam. New. Lajak mah fikir. Ai nomor pun Pak. Apa ni? Ini. Hak penengkong penpau ke sungu jauh play saya kan tadi tidak kejinya lah nanti ke jungu kita lah mentah saya simpan ban nak kalian juga klub ban pelong yang ini ke program ke marathon nak benta ke thang riwayat jungi baru kawai jangan kublai charman ba si barlang kong tiang bala ay ngakan ikalan hak ni ke por ban priang supai pi iway di hak ni ke por ngai kublai priang supai ya i Mama Joy ibere i kongsan jungi hak ni ke program nak benta ki u presiden jungi nang ta i rang ba snong nang ta kilong kimi berlang mentahang ni ki riurang ba nak yang ibawan nak yang jong snong ngap yang subhai pi baro siak ni ka program ka baleng kot ke jungi kata
kajing sam ya kini ki kusnam nak benta kini kajing kini kinong ya si benta hakani ka fast reward marathon kapala penlong lani kapala si bangim la ban yo kerteng boleh sibun ya kajing don lang yo pi bar khoj ban yesnok ti ba klop kham tam e ku boleh ya pi gi nong si benta kani kapor dei lom bajung pi ngila ban job dei lom bajung pi ngila ban pniat bet pniat ti ya kani ka jingele kai hakani kasngi khao jong kari kasngi lai luit jong barok hoi lang ibosong basa hapo kari India kano hidap dak jing kemen bangiyo ban penlek kai ya kene ka jingelek kai marathon hakaba nakling jong ka Seng Trelang Sport and Cultural Club Pongtung kadai kasin ka baningkong hakaban penyelek kai ya kene ka jingelek kai ho nakling jongi kino yalam sibun kijing e bat sibun ru kijing sir beleng ong kumta namar kadai kene kasin baningkong hnrei dak kijing aimen sim kiri orang ba dak kijing aimen sim jong ki member jong ka club member juga senong bat kijing sok tilang jong bar khoi lang ngiyo ya kata kem sim banyak lang ngile ya kale hadu banlong hadu kene singi bat na menta ka klop ro namar ke don sisa kata ke jing yu i jengai kumno ban ke suthia ya ke imlang salang ya ke khlung khna ki samla bag sinrang bat kan thai ban penurlong menta ka singi hakane ka singi ke balong ka job ka badai ro ka singi Independence Day ka ba nreu la nang bakala te ngangai ba kane kasngi ka ba menta kalong kum wei na ki mau jam ka bangila man kiu haka imlang salang hakalong breu man breu dai bangin sukeu tang haban ong man job haka jingela hendrai ngire ban kiu ro haka akor ke buram haka jingnang jing start ke jingnang ro kum no ban buram ya ke imlang salang ya ki kemi ki kipa ya kham tam ya ki bakham halor te nga kuma ban pau yang ya kata ke jing sengau sorong namar ngar ngadai ukhon yong ka than riwar mingi ngayeng hang ne ro ko mutrai sinong nagane ka than te kumba baro sikato ngaju ya kit ya ba he ha ke imlang salang te hakini ki khindat sngi nagalyang ka kolop kilewan ya kendo yang abangan ya don lang hakini ka sngi handai ngadon sibon ke jimon kam tang ba ngasngau ba kane ka than la jong kham tam la ga pong tong ka de ka la jong te ngadai hiu baju ya kit baju ya ba te ngapla ya ka sngi menta ka sngi handai nga kat kumijing kendo ngamut ba kane ke jim pengkhra kan long ka ba hado kan ne kane ka ba ngampoy berkat ka ba kendit ondang alayu in lapoy hang ne handai ngamut ba itai jing pengkhra ilong ibarit baria iba malu malah ngaro ngamda kaintan ngamda perhatan kata-kata handai napoy hane ngada kendit sisa bahadu kat kane ke jing pengkhra wat balalong tang ke jing sedang ro dan handai ngapen kitbong ya ka kelop Seng Trelang ba kinang la bantrai ba nang nei sekhaman ha ke bede be sport bat ha ke imlang salang ro namar ngayu i ha ke ni por ke ba menta wala jelai ke jisniu ngadu ki khna hadu ke rang ba ka ba teng teng ki samla ki ngop haki wei ki jingdi ki bapen tron ya ke imlang salang ki bapen tron ya ke met ke phat tengangai ba kino ke badan menta haka sport ngangai ba ka jingmot ke jing perkhat kandon ka bakhui haka jing perkhat haka long breu man breu ngangai ba kane ka de ka wei ka benta ka balong kum ka wei ka phlia
kapan penrong ha ke jing mot ke jing perkhat jong iwei pa iwei kata ke jing mot ke jing perkhat kapalong khut ha ke jing im ha ke jing long te nga ai khub lei ya kito ki bala yo ya ke jing job ki bala trai sitom nga ngai ba kito be siwan hang ne nei ra bakin su job bai bakin tang siwan su job bai hendai nga ngai ba ki la trai sitom klem ke jing trai sitom pinum yo ban khai jo so te nga ngai ba phi ki bala ye job ha ka ne ke jing simenta ju phi nga ngai ba baro ka ne de ke jing trai sitom ke jong phi te menta ka sngi ngi ya sakhi ha ka ne ka sngi menta ya ka jing job ke jong phi te ka jing job jong phi ka dai ka jing job hi jong kariwar mengi bro ka wei ka dai ka jing job jong ka seng trelang pongtung dai ka jing job hi jong ka ying ka sam jong phi ka jing job hi ka jing im ka jong phi namar haba phi yo ya ka jing job ha ka jing im jong phi kata kalong ba pila yo ya tau klur ba pernai pila yo ya kata ka jing kot ka jing khia ka met ka phat jong phi namar haba pio ya kejing job pio ya kejing kemen te haba pidon ya kejing kemen kata kemon kapen krau ha kejing mot ha kejing perkhat kapen krau ha kemen sim kejong pi kapen ha men sim ha kanu gono kaliang ke bapidon te ngangai ba kane kade kejing sedang komi plia ding ibarit baskem ding do balai dap lur khong yep basau damian ding do basan baskem thaba baskem bandriu dabor share bapra balului khongwar bandri banyau balului khongwar bapra bah khongwet dabor share yang son kumai yang madu do Ibakadway lam jing syai jerwa kaprais kalong lai hajar tingkah ban sensyar thaba kaprais kalong lai hajar tingkah subha ai ke jing thap ti ke bajam ya uni wei ur lang kan sai napok athan kubli sibun hajit khong lam ibayo ban ra ya kathong san hajar tingka subha ai ke jing thap ti ke bajam ya hajit khong lam mi balayo ra ya kathong san hajar tingka nak benta ka first prize inong ra ya kathong nyau hajar tingka ide iban kirsian lang khong wet ban kirsian lang khong wet subha ai ke jing thap ti ke bakham jam ya uniu rang kan sai balala ban tristom ban poi sekene kathong ai biang ke jing thap ti ke bajam rimalin pengrup dapi sisa khongsam ba yama khong no